Ia ke rynsan pyni dohksah bala penyiat dekat Jantia Bodybuilding and Fitness Association haringkat ke jingkeshan ke Meghalaya Bodybuilding and Fitness Association but ke World Fitness Association ia ke beletip kum ke Mr. Ironman Amateur 2022 second All Meghalaya Amateur Bodybuilding Champion lapan kut no hakani ke ski sajai ke kat prateri ujeleu halat thalabo Indoor Sport Hall Jowai. Ia ka nam job overall bodybuilding championship layo ra sendon da badun ko par karbi na body zoo gym haka overall men physique champion layo ra da Rohit Barwa na fitness first kat ba hakaliang ki kynthei ka overall women champion layo da ka Jowai nongkinri na ka body zoo gym habapai sya ka jingya kun hakathup ka bahap hapo sanfusan kg lawan nengkong da udaman poktai na body zoo gym baar da wan pendap bor lengdo na body zoo gym bat balai da Rohit Barwa na muscle master gym hakathup ka bahapo Henry Peu kg lawan nengkong da u lalrem mawya sangma na the royal gym baar da ungaitmon sungo na body terrific gym bat balai pat da o Mervin Wallapi na Totorium Pro Fitness Gym hakathup ka bahapo Henry Fusan kg lawan nengkong da badun kupar karbi na body zoo gym baar pat da Wilander Konglam na Marfalanki Police Gym bat balai da upernai lang siangshai na ka body terrific gym hakathup ki bapalat ia ka nyau Peu kg pat la job da Raju Disian na ka elite gym bat baar da udan box aim na ka body zoo gym hakaliang ki kynthei ia ka woven fitness la job da ka Jowai nongkinri na ka body zoo gym baar da ka Avril W Lanong na ka Iron House gym bat balai da ka Genevieve Pakma na ka BT27 haka men physique hapo ka Sunpoint South Fit la job da Ulokiman Kinjing na ka fitness first baar da u Resnaldo Kongsit na ka BT27 bat balai da u Gary Masa na ka Frankie Fitness Gym haka men physique 5.4 shynrang layo da u Rohit Barwa na ka fitness first baar u Arsalan Kindia na ka fitness first bat balai u Vishal Kumar Saha na ka Fitorium Pro Fitness Gym Laitho ba kani ka de ka sen ka baar hapo ka jilla ba ka JBBFA ka lapan long biang yakum kani ka rynsan pyni dohksah balawan ban shimbenta da kirang bat kithei ki balapan wan durba ya ka met ka phat na kileng ka jilla hakani ka singi lasam ya ka kusnam da ka kongsan ka badi ka chairperson jong ka Meghalaya Women's Commission ka Kongfidilia toy harangkat ka jingadon lang jong udaloy ka ilaka Jowai uma puramon kinjing bat uma losuki lakyang wahe shnong la thalbo ubadir u Sherman jong ka Jowai Municipal Board habakren bat u president jong ka MBBFA u samla yusar kinjing ulai itu bakathong ban penlong ya ka second All Meghalaya Bodybuilding Champion Mr. Ironman Amateur kalong shibenta ban aimin semi ki khun samla ka thain rilum jaintia bakin mi jakmat ban penpau pyrthei ya ka met ka phat baki don lengba ka jingdon jong kum kani ka rynsan ya ko pyni dohksah ukremen ba ondang beteng biang ya kum kani ka rynsan hakisnem ki ban wanro